nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini longi khubor bamenta kasngi. Unong yalam kaseng Congress ba Korester Marwin ubri secretary konong po block Congress ula ay ka shiti resign kendit ho president ka MPCC uba Vincent H Pala ha Congress Bhawan Shillong. Ha ka jingnit ay shiti ino kamjung uba Kores ka day namar ka jingya la ki he nong yalam ya ki block level ya thu uba Kores Marwin. Uba Kores uya thu mau umday unong kirkam hapo ka party Henry Hadin balami no u MLA ba Maral Bonds iem ba u MDC uba Balajit Rani u president ka MPCC ulawan khot banlum banlang biang ya ka party Congress hanong po constituency. U Kores Marwin u secretary badai pet ya ka nongpo constituency loong banadu kasngi ka ba uthap ningkong hadu usnem arhajar khat khandai uthap ya ka vote jong u ha ka Congress. U Kores Marwin u yathu ka nongrim kwa shu bandon ha ka Congress namar kile bam sut nyaw yaki bar kinong Krishan Congress na kisispa arfrat ligishnong ki ba ujulet ban yaslong kim kwa shu bandon ha ka party Congress namar ba ka jingthap yaki kertong dei ki ba wan na ka we ka party kamdon jingmut shu bandon ha ka party Congress kumta u ha ban mi no na ka Congress. Kaipat phenne haba phi no ekaseng Congress ha ka jingkali kilat pathai khubon na kalyang uba Kores Marwin uyathu unit phai shakakam yakura kabakidon baro shikatta. Dai ba plong jong phi ba phi na kaseng Congress khamtam labak secretary jong ke district. Sobagan juba pe ke jingkali jong phi haban tip menong a join Congress dengan sejuba beli ngeresign Congress phi. Nadu bangat tiap vote nongkong ke vote juga ke Congress. Hadu ke last election. In fact, haki por bela dep ngam dedai ubakit kam ke party Congress. Rehadin ba ino uba Amiral Bonds imula ya ke party, hadin ba ino MDC. Te nakaliang jong ke MPC, nakaliang jong presiden ilawan pen request yang aban lum lang be Congress apo nongpo constituency. But lele kumta re kat bangi dang mi kesngi na i party kadang plot nomor balik kamdon ka jing ya trilang lan kamdon kata ka benong hak tin parang well organized mo kamtam hanong po constituency kamtam ki long neglect bahaya kini ki grassroots worker ki badai ki original ki badai jutebut e Congress dei halor kini kan rem baki babon ki pwaj ba na ki sispa pro prashnong ki bangala julet bania selok ki ko asu bendon ba Congress nomor ba ka jing tap ya kibreu ha Congress mata khamtam candidate im the day ibreu bakit ya kam na party Congress idi bawan na kawai party UDP renyumangi la accept i hat na ka yang jungi ribon hi paj ba he kim accept i batte halo ta kanong rem ngaro nganom don jingmut su la dangan tre ka party Congress ha bagi paj ba kim baro sis pa professional hapo no constituency kim support su pendung ya corona dei ba Vincent Palai presiden MPC but ni naga liang ke party Congress le ki ba don ha ka pon po constituency la su neglect ba ki don su ba keli don su ba kanjo ya nongin I ticket la su ino la ino kum tu but dei halo kata kanong rem hi ba ngaro ngas sem jing e ba kam so don jingmut su ban don ha party Congress but nganong EP ke party Congress hanong ndi tang hanong po ha baro ka we riboy hi ka telot but ngam kam ton ijong kam idon jingkerman rem job biang ban kan wan biang na pori boy district ngadi ba Kores umde politician na do ki por balai udai boy kura ngapau pau perthai umde politician ngapau perthai we na bala nosnya haseng haka imlang salang ka bai kura andai ngam purom ya ka party ngai ka party de halo kata rem nga pediang ke jingker pat jo ke MPC bahkan thungnya kom secretary jong ke MPC ban in charge kan po constituency ban lum ban lang biang ke party andai haba kila ai nga kata kalengkor ban kit ya kata kalengkor andai pause kamdon pat ka jing ya trilang lane ka jing burom lang eki grassroots worker de ta kan halo kata kan rem ngam sudon jing bot chu ban ka ikung tiak buat mai ke phi di plami entan Congress back to boxing kila aku buat